kum kine hi ki skim ba phi ong phi poi longmei. Nga ngeit skhem ba dang u pynshai da ka kyrteng shnong jong kine ki skul ban sa leit buh mawnongrim ha ki thaiñ Sohiong, ki thaiñ Wah Lyngkut, ki thaiñ Lyngkhoi bad kiwei kiwei de ki thaiñ. Kiwei kiwei ki MLA ha la ka jong constituency ki ïoh kawei ki ïoh ar kum kine ki skul. Hynrei Bahdeng da jingstad da jingshemphang lah ban wanrah haduh san tylli. Na ka liang ka jong nga, nga shu buh kawei ka jingkyrpad ïa phi ki longkmie, ki longkpa, ki nonghikai ba ïeit haduh ki khynnah skul. Sngewbha phin buh lem ha ka jingduwai kaba kyrpang na bynta Bahdeng, khnang ba yn lah ban wanrah shuh shuh ki development ha ki shnong ki thaw jong phi. Kumba la ong u nongphawa mynta ba ngin kyrkhu kyrdoh, ngan ai Bahdeng ka jingjop u 23. Nga ngeit skhem da jingtreikam jong Bahdeng, ka kti kamon kadiang jong Bahdeng, ma nga lei kum u MDC mo, ka ja ka doh ngan ai Bahdeng, u kwai tympu ngan ai Bahdeng, ai noh ba sha tang shun bad mluh. Don tang khyndiat jingai, te don jingmut pat de. Na ka liang jong nga shuwa ban shong noh, nga khot nga wer ki khynnah skul, kynmaw to ka poetry ba thoh da Myllung Sosotham. Khmih khynnah khmat jong phi ba phin tip shano ban jam. Don Bahdeng sam ban lam lynti, em ka kyrteng sah ka nam. Ka jingpynlong jong ngi kum ka shnong ïa ka skul ka dei tang kaba ngin shu ïoh synñiang para ma ngi. Naduh ki por ba mynshuwa ba kane ka ïing skul ka dang don shatei, bad haba ngi rah nangtei shane ruh kane ka dei kaba ngi shu donation na ngi kum para rangbah. Lehse ïoh ha ki por ba mynshuwa ki rangbah jong ngi ki khlem leit pan ïa ka skul ne kumno ïa kata ngam tip. Hynrei haduh kine ki sngi ba mynta ngi kum ka shnong Lawmei hi baroh kawei ngim pat ïohi ïa ka, wat tang kawei ruh ka building skul naduh ka por ba nga dang shong klas 2. Kata ka dei ka jingshisha. Te ban pynkiew ïa kane ka skul, nga ai khublei shikatdei eh ïa ki seng longkmie kiba la pynkiew da ka jingïabeit lang ban pynkiew ïa ka dor jong foundation ban siew tulop ïa ki nonghikai. Te nga kynmaw mar ïa dep jop MDC ba dang sam i ai na iwei building ba hajrong. Kata ka dei ka jingshisha. Kan ar taïew ngi ïoh ïa na iwei building ba hajrong. Kane ka skul kaba hapoh kane ngi shna da ka job card kaba ngi leh da ka shnong. Hangne ngi la don naduh ba nga dang khynnah ngim pat ïoh ïa ka skim na ka sorkar. Lehse ka lah ban long ba ym don ba ïohi, ym don ba ki nongïalam kiba la leit noh kim ïohi ne kim peit ïa ka shnong ka jong ngi ïa kata ngam tip. Hynrei ha ka por ba ngi rakhe ïa kane ka skul ha ka jinglong MLA minister kaba 25 snem jong Shri H R Lyngdoh i la wan hangne ban kular ïa ka ADB ha kaba ngi la ngi kum ka shnong bad nga da sngew ktah shikatdei eh bad nga da sngewsih ruh ba i ong ba ki criteria kim biang, hynrei ïa kata ngi la khun ban pynbiang ha kaba ki kmie jong ngi ki sei ïa ki khynnah skul na sor ban wan ban pynshong hangne ba ban pyndap ïa ka enrollment ha kaba ka jingïania ka kmie bad kpa ka la don ha kata ka por. Ha kaba ïa ki khun na sor ngi sei ban wan buh hangne ban pyndap ïa ka enrollment, hynrei ïa kata ka skul ngi khim ïoh. Kata ka dei kaba nga kum u samla nga ïohi. Lehse kan dei ka jingthok kaba shu wan thok ïa ngi ka shnong lane ka long ha kano rukom ïa tang tip phi kum ki nongshong shnong phi sngewthuh ïa kaei kaba la jia ïa ki jingjia kiba la leit shakhmat. Te hangne ngan ong kawei ba long kum ka jingïalehkai football. U lehkai uwei player, lehkai u Cristiano Ronaldo, da ki million ngut ki briew ki peit ïa u. Bad u nongpeit lehse bun u kham nang ban ïa u nongïaleh. U nonglongmei ngi hangne lei ban lait Cristiano Ronaldo ruh dang ïa mai, ong da dei ma nga to la rung. Hynrei ngan ong ïa phi, i Bah Deng kum u nongïalam i peit tang ar tylli ki khmat, ïa ngi u paidbah ba bun ba peit da ki hajar ngut ki khmat sha i. Hynrei ha ka jingïohi jong nga, nga ïohi ba ha kane ka por ba i Bah Deng i la bat 5 snem kum u MLA, la kham stad u nongïaleh ïa u nongpeit. Kata ka dei ka jingïohi ka jong nga. Namar ba balei nga ong kumta? Ha ka jingïalehkai hi nga ïohi ba bun u kham stad u nongpeit ïa u nongïaleh. Hynrei ha ka jinglong MLA jong phi Bah Deng 5 snem, la kham stad u nongïaleh ïa u nongpeit. Na kata ka daw nga ai khublei shi hajar nguh, shi hajar nguh Bah Deng ïa phi ba phi la kner ïa ka kti kamon kadiang ïa ngi kum ki nongshong shnong ha kane ka shnong Longmei hi baroh kawei. Nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw haduh katta katta ba ngin ïohi noh ïa ka building school kaba thymmai ha kaba ki khynnah ki jong ngi ba shah slap ha ine i dara ba ngi kum ka shnong ngi shu ïa donation lang ban pyndap ïa kane ka school. Nga kynmaw ha ka por dang long rangbah shnong i pa, mar ïa dep law ïa ka lyntang slep na poh ïing jong ngi ka poi shane. Kata ka dei ka jingshisha. Ngi wan ban dara da la ki jong da ka executive committee jong ka shnong ngi pynïeng ïa kane ka school haduh kane ka por ba nga da dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba ngin ïoh ïa ka building ba kham biang ha kaba ki khynnah skul ki jong ngi kin ïoh ïa ka madan ba kham itynnad bad ban ïalehkai ha kane ka phyllaw skul ka jong ngi. Kumta ngam don shibun ki kyntien ban kren ha kane ka por. Hynrei sa shisien pat nga ai khublei ïa phi Bah Deng, MLA bad MDC ba la trei shitom ban pynïoh ïa kane ka building school ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad kumta nga ong ïa phi ba ym dei tang kane hynrei dang bun ki kam kiba ngi ngin ïakynduh bad i Bah Deng nangne shakhmat. Hooid, ka por ka la dei ïa phi Bah Deng ba phin kyrpad kot bha ha kine ki tang khyndiat bnai ki ban wan. Kumta nga ong ïa phi Bah Deng da ka mynsiem ka jingsngewkhia, trei bha ïa ka kam haba phi bat kum u nongïalam khnang ba ngi ruh kum ki samla kiba ngin rah nadien ïa phi, ngin don hadien jong phi lada phi leh bha ïa ngi kum ka shnong ka thaw. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun.